kawai ka bang kawa ban kren hakan kapor ka ba menta kalong ba siapang iwe ikong nakaseng NPP iba kren lengba ki sosial media kilat pathai kubor bat nakaliang ka jungaru ngadon ya kaban kren halor kaba mai ila kren hakane ka MDC kaba menta iong ba nginyo bun ki kandidat kimban job hakane ka MDC election ya ka KHADC kumjuru ya ka JHADC kata ka jingkren ka jongi bat kawai ngakwa ban kren hangne kalong ba mano batip ya kata kapor ka bansawan mano banut hi ban kren sarong ya kata ka bansawan hato filatip syai bapin yobun la KHADC len JHADC kata ka jingkli ka jonga hoj ya kata pila ban kren pila ban ong kat bapimon andre nagaliang ga jungaru ngamdon iya ya ka ban ong halor kata tikawai ka kentin ka ba ngahi nga persong nongrim kalong ba ka jing sarong kawan haswa jong ka jingjot kata ka nongrim ka ba ngahi nga persong nongrim halor ka jingkren ka jongpi te kumjuru ha ka MP ka baladem bat nakaliang jongpi ki babun ki balang pila ong ba ngin pha syapo parlemen la ikong kumta tiki pajba hi ki bastat ki pensong nongrim lengba kini kisngi ki por ki menta te kalong mar kumpong kat kum ki jingmut ki jongpi te kumjuru ha ka MDC ka ba menta ngakwa ban keren ki babun ki pajba menta ki layo i bat ki la ngothu ki e ki jingja bat ki e ki jingman ki jinglong ki e ki jingja hapo joni ka jala ka jongi bat kumjuru sagawai ka kentin ka ba mai ikren iong ba kibriu kila salam bakla lengba ka VPP ma lengba ka Voice of the People Party ki babun kibriu kila salam bakla kata ka jingkren ka jongpi bat nga ngakwa ban kren kumni pi omdon uweiru ubriu uban babe umdon ru uwei ubriu uban salam bakla haga jingalam jongka Voice of the People Party dengam tip mapi pi khen hagano gadur mapi pi POE pi pej hagano gadur ngamla ban tip ya kata Henry kat kum ki jing tip ki jonga bagat kum ki jing sakhi ki babun ki balang ongapi kinong kersan jongka Voice of the People Party kim nomdon kata ka jing babe kim nomdon kata ka jing kendu jinge nakaliang jongi kinong kersan jongka Voice of the People Party ngidap dag jing sokomen ka bakrau ban ngisokmen hadu kata-kata banadu bami ka Voice of the People Party ngilayo ban lajlut ngilayo ban kan lajlut ngilayo ban lejwan lajlut ki babun ki pajba ki keren ni halor kata kanong rem te nakaliang jongka Voice of the People Party kamju ong gomno kamju ong gomtai Henry nga ngis kam ba nakaliang jongki pajba nong sosnong jongani ka mekalia ka jongi kin ayapi ka jubab ka basai te menta pidon nakasuki pila ban keren kat bamon long mo kata Henry kumma mapi pisong hakasuki ngi ki pajba ro ngisong hakasuki tambangi ki pajba apat ngisong hakasuki ka bangithit dalade ngisong hakasuki forever ka jingi ka badon sayeng pipat pisong hakasuki ka temporary suki ka ba ai penthit mano kade kata kanong rim te ngi nagaliang jingi ki pajba nagaliang ka jonga kumuri pajba ngadon ka hok ban pensai lane ban penpainia halor kinia halor ki jingkren ki jongpi ngong nya pi
Omdon ka jingbabe nakaliang jong inong kersan jong ka Voice of People Party kita gidi tang jing perkhat gi jongpi. Hot kidon kumba katok ka nengun kiba kenrandin naka Voice of People Party kito kibriu kibami naka Voice of People Party kimdegi original party kimdegi original VPP. Kidi tang kita ki sangkhawya kidi tang kita inong puntobria kidi tang na kita ki wei ki party kimi banwan ban up pap ya ka Voice of the People Party. Dikata kadai ka politik ka jongki Henry ka politik jong ka Voice of the People Party kam nom long kumta kumbang ilatip bha naga por sa kapor. Te ka jingkit bok kiryang ka jonga ha ka naga por ka jingkeren ka jonga kalong ba. Nakaliang jong ka Voice of the People Party sibun ki pajba manta kila don ka ni ka mansim ka jingrem ha ba kumno ban penjob ya ka Voice of the People Party ki babun ki balang ki thrang ban yoi ya ka jingkela. Kithrang ban yoi ya ka jingkela bat namar ba ngitip menta baro apo jong negari ga jongi ngimdon su kita ki jingkela ha ka babaha kidon bun tang ki jingkela ha ka jingsneu ditangkat ne ki khubor ki jonga ka ne ka por ka bamenta lada pis ngau yade ya ka ne ka video ka banga penmi nga keren ka ne ka por soba komen na ki comment section ngau ba ai da ka like ka jongpi kublai shibun.